Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Nongrum kahima khairim ulapan pawe kajing sngokya habede bagajing kendu jing e ginong shongshnong namar kajing shapen julor kijaka bapentre ya kasurak NH40 dagbaong bagani kajing julor kasdang nado wa kadai ter hadu jingkiang badang shna ban penya so ya kadauki uli tho baginong shongshnong ki kendu jing e namar bagila do ya khandau kashyap ki marap kijing thong jing tap kum ki kwai ki tumpo kum juru ka jing bom shngan shu ki jaka sa basa ki nongwan jingo kai perthei ya ga jing kho jong ka wa umngat uli tho ba ki breu ha ka than ki don ka jing bom shngan ban let lom let bri namar ka jing pen hap mau bat khando ka company ba pen tre ya ga surok kumba iwei point san kilometer ka jing jingai ka jing pen tre surok ki bri kwai bri tampo ki la sha pen julor ka jing e ki nong rap ka long ba ki la do e ki marap ka jongki hadu khatsan hadu arphosnam ka shimpor banthong ba ukwai utampo un penmi so bar ka jingdu nong ki tribri kamduna ya ka arlak tingka ha ka shisnam kumjo na ka jingwan sa ki nong jong kai perthei kani ka lolong ka jingdu nong ka bakrau ulong ule tho ba habede kani ka benta ki la judan ka jing shong per khat kam hapdeng ki trajaka ki nong yalam shnong ka shnong darang ha ka jingwan jingo usumbut menteri rangba ha usnam arja apusan ulakular ba ka sarkar kan siu bailut ksan ya ka jing julor hendai hadu menta kani ka jingkular kala shulong khon jakai bat ki trai jaka ki norap ki ba ap ya kani ki khlam yo pdang watang shiting karu hadu menta ulong nga de ba won ko nungrum bat ko menteri jong ka hina khaidin ko ki ba lek bat hadu menta ngalong sang pani rap ni ki badan ke di ja ke di e ke di yan ni ki jo ne so te kat kum ka jing sam ki APE ka jing e ki no so skang hune ka ba ato hima khairem ni alo ji krishna ni so Gesibo ni pi ki nong kilap atal ko ba kilap nang sadu kat kani jaka harut jong kani ka wa muat ka ba long mars lang bat jong ka dang bat kani ka jaka ka bang don hangni ka de ka ha ko jong hima khairem hagara yugo tila bat idon hangni na ka ban pa bani sakhilang hagbe dei bat ki jing dulor ni kren ya kata ka arpsan mita ka jing sim ya surok dei kren ni ka jing dulor ka ba ka jing dulor ka along nadu na te na wa grat ter bat hadu ang ti ban snai ka jing king ban pen ya snok ya kata ka doki ban lai ka surok nash long sadu talobil tripod ang ti jing e jong ginong jong snong kalong ba ka jing du jong ki ya ka jing rat ka jing du jong ki ya ka khandau ka siam ka jing du jong ki ka long karpang na ka banta ka jing sa basa jong ki ni ginong am jingo ka jikreng wan jingo kai puthei wan sha ka ne ka jing khoi jong ko wan namar ki kum ka long ka jing ka sian ha ka badai bat ka kamai ka ji jong ki ka long menur la ni mtlang dei ka ba kham sim jing e jong ki ka long ban lek lom lek bri lek thung lek tep kala de ka jing e namar ka jing kon hap jong ki nong tre surok jiki mau ka khandau nang te na surok shadu shakani ka jaka ka balong ka jing ngai lagung no omduna ya ka 6 kilometer steng na ka jaka bakiti lek surok bat om tang kata ka jing e jong ki ka long namar ka jing do hai ba dei ya ka khandau ko ma ki snow namar ka jing ko jong ki hinne ka step ka long ba hadu khaksan nani arphosnen ban long ban thung ban tep ban jet ban jang nalor unusnem ubonta pata ka de jing e jong ki bat ka jing do jong ki ka long yaman ta hi la ka long hakanu kono pom omduna ya ka arlak kisne pata ka de ka bret ka shibo kulum ndai ka jing yo jong ki no kwai system ka long lagum no tholak na jing yo jong ki hibdei ba jing wan sa basa jong ki no wan jingo ka pe lagum no system omduna ya ka arlak kisne aga ba system te ka long ka jing e kenya ka jing kamai khamtam ha ke dei bat ka jing do school jong ki ya ki khon ki jong ki dan penang ko start om tangah snong saba jo ka snong bat hanu ba slong pata ka de jing e jong ki ka jing pan ha ki khandau ki ma no te le se pang ba mang i ka ta ya ka chakarat
Kabri jupi. Ini kadang-kadang kajing ma pak jadi beri besar ni pak lada kerja kesan gaji kelama nasib dan beri yang ya yang Kalau aja, harus nem ajar apa? Kani kalau aja kata, hakawai naki jaka sak basang, ang teh asyong kedeng, lalat jap wei na pedeng kitrai jong ka jaka sak basang, kabale jong ka kursun keren. Lalat jap ndai ka julor dai tangka jagarat bat kaji sak basang. Kajingma ta ka apa? Umnu chu ta ban thung tet, nak ku naki bri den ka risa. Hi nakapol sa kapol ngila asyong perkhatkam hadarang lai sen bat kinong kitkam jong kasnong hadarang kat bat kini kinong rep bat kitrai kendau ki badon sikene jaka dai snu tenak ban yo ka jingtip kabalong house name arjar arfan langam makwa kajingan jong udi puti chief minister bubat ya ka home bat ya ka pludi uang baon pak sil no mador ya kijing julo. Andai kini kita pilih kinong rep. Di ap ya kata kajing sil ban rep no ban yo ya kata kajing sil jongki ya kita kijing do jong kijing julo jongki marrep. Andai ka pose hadu mentaru nundan ban keno ya no. Andai kinong rep kita pilih kalau tangkum kajing la kon jakai. Hadu mentah la arsnem yung pag-iakjang watang si sukar jika dia katakan bagi semjing nalor badu nalor bagi don jinggulang bat haduk bomyo bat bomlong katakan jinggulang ini kini lagi tak jing jinggulang Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing sedang batuma kijing ikai bapura katkom kajuk kabamta ke MIT University kadan bunjait ki course pat kijing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.